Kawei ka longïing ka la hap ban duh lut ïa baroh ki jingdon jingem hadien ba ka ding ba shyrkhei ka la bam duh ïa ka ïing sah ka jong ki. Kane ka jingjia ka la jia ha ka por 3 baje eiei jong ka step sngi Balang, ka 5 tarik Jylliew 2024, ha kaba ka ïing jong ka Kong Isila Ksiar ka la kem ding, bad ïa ka daw ba kem ding kata ka ïing ym shym la lah ban tip. Namar ha kane ka jingjia baroh kim ïa don ha ïing bad don tang uwei u khun shynrang. La ong ruh ba ha kane ka jingjia ka ding ka la pynjot lut ïa baroh ki jingdon jingem jong ki. Bad na ka liang ki paidbah hadien ba la ïoh jingtip, ki la wan ban ïarap bad ka jingpyrshang ban pynlip ïa ka ding kim shym la lah shuh ban leh ei ei, ba ka ding ka la pur lut ha baroh ki bynta jong ka ïing. Hynrei dei lang ba ka jingwan poi ka kali pynlip ding ba la lah ban pynlip noh ïa ka ding kaba shyrkhei. Na ka liang u Secretary Shnong Bah Donroy Ksiar u la pynpaw ka jingsngewsih halor kane ka jingjia. Bad kum ka shnong ruh ka la pyrshang ban ai jingïarap, bad na ka daw ba ka ding ka la pur kylleng ka ïing, kim lah shuh ban leh ei ei. Kane ka ïing kaba dang shu dep shna. Te ka ing ka kor lai 20 minit. 3:20 minit kata ka jinging jong kane ka ïing. Te ka ïing ruh kaba dang dep shna. Te nangta ka jingmih jong kane ka ding naei naei ruh ngam lah ban tip. Te na kata ka daw nga sngew lyngngoh ma nga kum ka trai ïing. Don tang uwei u khun uba don jingduna. Te nangta u thiah la ka jong ka kamra. Te ka ding ka mih na ïing Jatia. U thiah marwei, te nga pat nga leit sha ba bylla sha ïing ki briew. Te nga sah miet ha ïing kita ki briew kiba nga bylla. Ka jingduh kaba jur bha, kaba bun bha ka jingduh. Ngam lah shuh ban ñiew ïa ka jingduh jong nga. Kaba ngam lah shuh ban tip. Naduh ka jaiñ, naduh ka sopti, naduh ka jaiñbah, naduh ka jingthiah, naduh ki jingdonkam baroh ka la ing lut bad kot bad sla baroh. Kaba nga donkam. Ki jingdonkam jong nga kaba bun bha ka la ing lut, ngam tip shuh. Hooid, ki la ïawan kito ki rangbah. Ki la ïawan ki rangbah, ki la wan peit ïa kane ka jingjia ne hapoh ka shnong, hapoh ka ïing jong nga. Kwah jong nga te lada long, lada lah te ka mut ba ngan ïoh biang ban shna ïa kane ka ïing ba ngan shong. Pat ïa ka shnong ka thaw ruh ba kan isynei ïa nga ba kan ïarap lem ban pynlong ban pynshna biang ïa kane ka ïing jong nga. Hangne nga dei u secretary shnong jong kane ka Pyngrohthem. Te mar ïa ïoh jingtip na kane ka longïing ha ka por 3:45 ta hi. Mar mar ngi la phone pyntip sha ka fire service. Hooid, na ka liang ka office department jong ka fire service ki la shimkhia, ki kloi ban wan wut wut shane sha jaka ban pynlip lem ïa kane ka ïing kaba la pluh hangne shnong jong ngi. Te kaei na ka liang ka jingkwah jong ngi na ka liang ka shnong bad pynshai ka long ka don hapdeng ka jingsngewsih kaba khraw ba na ine i kong mo ba la don hapdeng ka jingshah pluh ïing. Hynrei na ka liang ka shnong ngim lah ban ei, hynrei da ka bor jong ka shnong ngin ïa pyrshang ban wanrah kano kano ka jingbha lane ban wandur ha ka imlang sahlang ban pynbiang khamtam ïa kane ka ïing ba ngin nang ïakren ha ka komiti shnong jong ngi ban ïa shna ka ïing lashai lane sngi ngin shim noh ka rai jong ka dorbar shnong ba ngin ïa ïoh ban shna noh ïa ka ïing ban ïoh ban shong ban sah. Namar katkum ka jingtip na ka liang jong ngi ka shnong ba ine i longïing, ine i longïing im shym la ïoh ei ei shuh, la ing lut. Iwei i jaiñ tang ban phong, im don tang ban phong hi lade. Bad ka long ba sngewsynei bad ta ki khun kiba don ha ïing ruh im lah, im dei ita iba bit ba biang ha ka jingbor, ha ka bor pyrkhat pyrdaiñ. Hynrei ngeit skhem U Blei u ïada ïa i, la lah ban pyllait noh ïa i na ka bteng kane ka jingjia kaba sngewsih ha kane ka longïing. Kaei ba kwah ban kyntu ka long ba na ka liang ka shnong lyngba kane ka khubor ngi pynshad sha ki nongmihkhmat ka jong ngi, sha ki office ba dei khmih haba dei bad kane ka jingpluh ïing ba kin sngewbha ban ïarap lem ïa kane ka longïing kaba don hapdeng ka jingduh noh ïa kane ka ïing hi baroh kawei bad jinglut jingsep jong i hi baroh kawei.